Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. U Bah Paul Lyngdoh uba long Myntri jong ka Sorkar Jylla bad u Chairman jong ka Regional Committee na ka bynta ka West Khasi Hills, ha ka 22 tarik u Jylliew 2024, u la ïathuh ba ka committee ka dang ap ktien na u Chairman jong ka Regional Committee na ka jylla Assam, u Chandra Mohan Patowary, ban ai ktien na ka bynta ban jurip khatduh ïa ki shnong kiba hap hapoh ka Langpih Sector, shuwa ba ka committee kan phah ïa ka kaiphod jurip kaba bniah sha ka Sorkar Jylla. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Paul Lyngdoh u la ïathuh ba haduh mynta u dang ap ïa ka jingai ktien jong u Patowary na Assam, khnang ban pynbeit biang ïa ka sngi ban hiar jurip sa katto katne ki jaka kiba dang sah ha Langpih Sector, khnang ban pyndep noh ïa ka jingïapynbeit pud hapdeng ka Sorkar Meghalaya bad ka Sorkar Assam. Ngi la peit mynta hadien jong kane ka general elections, namar kaba sah ïa ngi ka dei beit thik sa tang single day of field visit sha Langpih. Te nga la establish contact bad u chairman jong ka Assam, Mister Patowary, ngam pat ïoh ka response na u. Te ngan sa update ïa phi once nga ïoh response na u. Sien ba ka nga ïoh response na Minister in charge, Government of Assam, then ngin sa fix. Na ki shnong, ngi la dep lai round ka jingïakren, ka sah beit mynta ka on-site visit. Hadien jong kata ngi la lah ban submit ïa ka report. Ka mut beit tang sa tang shi sngi jong kane ka on-site visit. Ma.